Sugar naga Snem jong Nongsan Hima. Kum shibanta ban Rakhe ke jingdap shipo Snem ke Kynnoh ki Nongdie Madan ke belatip kum Kameghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ke ba kila penong ki program beper-per ke bakta ye ki Nongshong di Madan. Mendagasngi sajan ke arpuhnya tarik jedliu kani ke seng Nongdie Madan ke penong de ke program ye ther bat phliu jingmut halor ke Dheng kali hapu ke Nong ba Shillong ke belong kum ke jing ajingmut de ke Sorkar jila ke bajukran halor ke jing Dheng kali. Wa Assistant Secretary kani ka seng Nongdie Madan uba Shen Thaba ulaong baka Kynnoh ka penong knang kani program yathir halor ka Dheng kali hanong ba Shillong namar ka Sorkar ka Kynnoh bet baka jing Dheng kali ka day na Nongshong di Madan ulaong habalet chimmar ha Guwahati andawan phai sa Shillong ka shimpor tang ar kan tatam kat ba na surok mauyong banpoi ha PB ka shimpor lai kan tatam bat ulaong hato Nongshong di Madan harut surok mauyong bat ban shu Kynnoh ba wet ye Nongshong di Madan baki pendheng kali shu uba thaba ulaong baki don ki long yeng ki ba riuspa ki badan prangut ka long yeng ki mi na yeng ki sei pra tadi ki kali ha ju kapor bande cha office bat sha school bat ulabu jingkali hatu kani kam pendheng kali ha kanong ba Shillong ula jimu de ka Sorkar jila bakan penbyang ki transportation ha ka bedei bat ki bus school ki bus na ka benta ki pat ba Katba na kaliang ka kong Angela rengat ka bedai ka rekhot ka TUR bat ka nong syak khot song bah ka ngi chim phliu jingmut ka loong ladashna parking lot ka Dheng kali ka ju ba ladashna pen he surok ru dap ki kali Rakhe ka jingdap shipo Snem ka seng bat haka hapdeng ka jingle kwen ngis ngau mangi dibin pendon kami kini ka poru ban ya phliu jingmut halor ki issue ki ba repair bakta ka nong ba Shillong bat ki nong song song bro Ki haka tu kusni na ekran halor kanika digital infrastructure hato kaya rap shishan area kinong trenong bala namal mata baro everything what ban yo ya kanika jing try kam ka basha ka hu ki ong le digital which is a good thing dadi bakayat bet ba mga mapi padeng you don't access ya ka digital information na database mo handrengan chu ai nok sai be kumata ya kawi ka program jok Sorkar ka ba kongsan ha ka ba dei kanika jing ai ba mi ki khla khlung ba diki ba pun ba kha ta ki anganwadi workers ki habban pendor kam ka portion tracker ki nong train nong balaru ki habban pendor kam ki we de ki judge apps or digital technology bakin upload ya ka report lane bakin le facial recognition ya ki beneficiaries kajing smooth ko ong hana hoy ban track baki trade kam bat baki beneficiaries ki yo kajing mentoy andre pun sim ka technology hi ka fail katuka facial recognition kam recognize nama kirang he rang san ki khna khlung katuka mobile baki yo ka hang ki ka penwan lam mani kajing ya ki nong train nong bela bat ru ya ki ni scheme and kiri ki ba kongsan ba ban biang ka bam ka di ban biang ka he ka san ki khlung kani ka ditang ka wei ganuksa so ngi menin nge phliu jing mut halor kani ka digital technology how can it be a people's digital technology ka bawan lam shi shai ka transparency and accountability om tang ba kan dei sa ka wei ka lat ban nyon be namal menta jinjar pha everything is digital kini ki jing an chu ai nuksa ka be de ki Nongdie Madan ru ka to ki ong kin ai ka to jing krishan ka shipo ja bakin le direct transfer andre ar po shi sin ai then ar hajar sanspa now kadang ko ka case ba shipo hajar la transfer hadin kata ki ong ina ada ai tai ar hajar sanspa tamam poi na ong bale hana imat pi bakla mo pi hana ban ai ka account number ni aku non bakla habala ai da ka xerox of the passbook and also the first transfer kaya so what is the problem where is the issue of these kind of digital hurdles so yesterday ngi akran kita ki ndai menta smi ka bakham kongsan ka discussion namar lada phipet ya kata ka smart city ka bakio ka smart city the experience jongi baro ka Shillong ka jing bay pisa ka jing the pisa shaki infrastructure projects ki bam mento yang ai phi tang mangyeng ni ha IGP point itai traffic island itai pokror kishna nakataka smart city that could have been put to better use now mga mapi ni day hok pandan ka benta bangini ai jing mut what do we imagine the smart city to be ke ai shisha kita ki jing don kam jong
Menta kaba aro ya khnum. Hayeng ya khnum ya khnum, and we are finding ya persang manwat kilat lajong. Ya mi no dang step neng ya thiet kali arlai teli neng ya pak sunan kalin tu balak on school krang man lat ya kablok. And this is just a temporary solution. Kabam kan thop lang ya barok. Let's say ki badan BM ki lak ban lap kon kita ki solution. Ki bu du driver ndala Dheng kali ki kan thiet nong tu ki ya du driver saja wat Jakarta. These are all very bad ideas and bad temporary solutions. Ni hapan lap ya ka ba biang lang ya barok. Di menta singin ne perlu jing mut halak takad Dheng kali. Namar ba tang ban sushna ki parking lot. Kamnum weng ya kene kejing e. Tang ba shna shok ki surok ba panyar ki surok handap yang ki surok di kali. An kata ka di ka experience jong kini ki sorba ki ba even in Europe and other Latin American countries, Southeast Asia, la pau baka ka bala ban weng shisha kan kajing traffic and vehicular congestion kadai a vibrant public transport system. Baling ya tiang kata, baling ya implement properly kata. School basi ki kini ki balai tray, balai baka ki he Sorkar jong tang shumi kali thamai ki thiet condemn not barim ki SUV behave kitu ki pan khamnya am. What is the difficulty when you share and carpool? So those are some of the issues on traffic. Handai kane kanong ba ka face to the issue of safety manta for children. There is no place for them to play. Everything is being converted. All the streets are parking. All the places we have open spaces are being converted into parking. And then the street light kambyang, ka garbage collection and disposal kambyang, ka kambyang. So it's a collapsing city. It is a collapsing city also because we know balai ba kambyang kita karukom don kita ki institutions badon ki representatives jongki pat ba ki ba pet halor ka civic issues jong ka city. Tingin hap ya perlu jing mut halor kita ki shwa ba kandir palat kapor yang ni kum kinong song snau hang. Celebration jong ka jing dap Snem jong ka seng Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ka jing dap shipo Snem ni Rakhe te kini ki lais nging ya don ki program ba pher na do arpsan tarik hado arpnyo tarik ka bamut muntas ngi dehlas te arpsan tarik ka don ka jing le comment ka jongi ka don ka jing ya share ya ka jing tarik kam jongi baro shipo Snem ya ki member ndai tangi ke member la jong ro barwa di ki paj bar ki bantib ba ka seng ka tarik kam ayu baro Snem bat haka nongrim ayu te ka menin pat ngidon kejing ya kran halor ki digital ba kumno ka yat ba to ka yat bhan em namar la bun sien kini ki digital em ki bang ngia kran haba ka bayadai bat ngan su batai khan diat ka bayadai bat ngi ki hogas ro ka por ba ki ya le ya kani ka institute survey ki ong bangin pendon kam daka tengi na kaliang jongi ro namar ngi ngilaya trai kam lambat ka National Hawkers Federation ro bangi yo iro ya ka app ko jongi ka trai kam ka internet tengi ngilaya terwa handai ki kim tre ra kani ka Sorkar jongi ka pendon kam daka app ka jong la jong ka ba ngilaya shong la bun ngi ong bakat ba kam pat long ra sngo phanai pat pendon kam yo ka don kani ka tai ka jing dako ahaka ro kom ya trai kam handai ka por bale kani ki institute survey kata ka pilot ka bangi sedang em takibun ki kam trai kam sha wat tang ka message ro kam poira namar ka shamjing ya ngi ki bri ki be shong di jing diang tai la dang la le kata ka institute survey makna ro ki ai hai tu spot i receipt acknowledgement slip handai la da ja no itu la da kam don record hakini ki app kata ka digital takamut kan do nong ka bakraw ngi ka bangi la ya shitom la ya yat te mentakas ngi pat ngi kren ro pat ka mentakas ngi ka arpnyo tarik halor ka traffic jam namar babun baling ya shimanta lang ya don lang namar nakapor ki jing sha kno ki de ki Nongdie Madan traffic jam ba de na ki Nongdie Madan ale ba phinda pe hagapor ba namar ngi le yo le ha le thet jing thet le sai mar sa Guwahati hado hamau yong arkanta ngila poi arkanta tam ban poi na mau yong hado ha police bajar bat ka simpor do lai kanta siteng how to don Nongdie Madan ha mau yong lenti don re te barabor ki ong ba pek komentaro ikini ki Nongdie Madan ki ong ba ki de ki bawet ya ki ngin shift no mata ki shift ha yangi ha parking
hau to ka jing sim no ka jaka jo ka parking ma thep ki Nongdie Madan ka yarap ya kata traffic jam ya kata Dheng kali bakan duna sna kini ki multi level parking hangno kita ki breu ki julai parking hang tu kila susim kai ka jaka jo pai ba ban yat ban yeng mata kut ki jaka ki bala weng ki bala Kynnoh ba kita ki Nongdie Madan ki di pentun re gitu ki jaka mata kila pendon kam su kam idon jaka su tangi nginom priang ya kata mata singiwan bangin ya keren lang Kynnoh ka kombat kumno bangin la ba ngin ya sakmat bangin persno ya ka Sorkar ba ngin ya idea lang kenya kata ka jing Dheng kali to kedon yang ka Sorkar bon mi khmat kan ke jing plu jumut jing pi kimyawan ra kita pha ta kimyawan kinya le ayuhi haba maki hi ba Dheng kali te ban ban plu jumut ta sing ro ka ngin ya plu jumut pa ngia bon ki pajba ki nong song snong ngia khot ngia en bai bangin ya keren lang tengini persno ya ka Sorkar namar Sorkar ko ong ya weng ya kini ke jing Dheng kali kini ki parking ngin pandap no de ki Nongdie Madan ki kali ngin ya seisha bar ta ka Sorkar ka bale mungkin trai kita ki jing plu jumut jing pi lo ta traffic jam trai namar ngala syukran lengkot kan dia ha baya dai bat kini ki khna skol mata pe ka transport kam biang re hang ni haslong jongi lada ngim pen biang ka transport ka school bus ai nakalong yeng ki baru spa le ki bedon prangot kuan kamot pratali kali season sai ha ka ju ka por bat office bat school bat ai namar ka transport kam biang re ki school bus kim biang ki bus ki bakamai kim biang te kataro ka dei ka wei ka ba wan ra ya ka jingkit trai jing ai jimut jing pi trai Sorkar kajing ai jing bot jangai ka Sorkar kadai ban penbiang kita ki transportation ki ban biang ki school bus ki ban biang ki bus ki bakamai namar lada kim don ki bus ka jenjar ban ya sai kali lot ha ka ju ka por ki dei ka sem jing ma hab ban ya perkhat lang ban ya hilang Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka ban san ka jaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom kejuk ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka shisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.